ki prabanget jong ke Balang, bat baru giwe pat ki ba page bat sngap yang kene ke Jingiaseng, lyngba ke YouTube channel jong ke Balang Presbyterian Pohkseh. Kum ke Balang, ngi pdiang sngewbha ya phi baru, sya kene ke jing syakri jongi U Blei, bat ngai U Blei ya phi iwe, hagagerteng jong utrai bat unong penem jongi U Jesus Christ. Hagabening kong ni aingo U Blei, banginang yo ya kene lat, ban penlong jingiaseng hagane rukom. Wat langim simla yo syo, bani don lang ringkat hagyeng mani ki jongi, ngangit scam ba ka jingisim benta jong pi hagane ki jing syakri. Nalagi jong ki yeng, kan long ka jing Kyrkhu yang ilang baro. Kaktian U Blei, haka kitab Sam, kalenong ka bakhandai pusan, katkot ka beningkong, ka ongkum ni. Ali, dongi nyerwai ya utrai, dongi ni ketut sngoltenat, ya umau siang ka jing penem jongi. Tungi nyerwai. Atrai U Blei, uba ukpa jogi uba beneng, ngiwan haka ni kapor, sa sisian pat bandem, hakmat ka khet ka jing isnei ka jong me, bat ngiwan ban aingo ya me, namar babanang ayengi, yang kani kapor, bat ya kani lat, bangin mani, ngin syakri, ngin nyaro, bat ngin pendon burom, ya ka kerteng ka bakho ka jong me, nginget scam ken ku try, bakani ka jing persang ka jongi, ban mani ya me hakani kurkom, kan long ka pdiang hun hakmat ka khet ka jing isnei ka jong me, bat ngikan maru ya ki kular ki jong me, ki ba me ong balada ale ni laingot ngiaseng haka kerteng ka jong me, men don ringkat bat ngi, ku try Jisu, ngi dwai nak tak daw ya ki jing don ringkat ka jong me, bat ki prabanget ki ba pet na la ki jong ki yeng ki sem ki jong ki, ya kani ka jingiaseng, ba umensiam uba ho u jong me, undon haka yeng ka jong ki, kin yo kan ku try ban mat ya ka jing Kyrkhu ka jong me, haka ni ka sngi, bat kumjo ki sngi, ki banang sa kat ba banang ibet ban pensa ingi haka ni perthai, tu sngow ya ka jing dwai, da ka ba ma bat klet ki pop ki popon ka jongi, namar haka kerteng ka jong U Jisu ngi pan ikini baro. Amen. Haka ni kapor, ngin nyerwai lang ya ka jing rwai, ka ba ngila ban syem na ko jing rwai, ka jing rwai ka ba lai. Hadian jong ka ni ka jing rwai, ngin yo ya ka jing pulia na ka ktian jong U Blei, bat ka jing dwai na iba sumarsing nongbet. Bakun, bakrabor amblay, yang setiap pernapkan rot ngiriwai ngo yamin. Bakun, klan badap jing isnei, laingut batang wei, long utrai bane. Bakun, wilkut kiaro, baro ki ban siar kilot ban nguk yamin, kirum bat ki seram, mane dembaro, yami baju nom ujung biaine. Bakun,
bom ban pek ban iya me omla mami batang mami bakut badai yaro gambor jingit jingkhot hamik bakut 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 bakrau por ang lei thei boneng baro ki ken tiêu nam yami bakut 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 lan badap jingiaseng lyngba batang way long utrai ane Tia shua ban pendam U Blei ke jing duai ngan pule kat tu kat ni jingkhot nak jing tho bakhuj ke tien ke jong Blei ngan pule ke baningkong nak sam ke ba lai pulai ke dekhot ke ba khat pra ke sam ke ba lai pulai ke dekhot ke ba khat pra ki tien ki ba ong hakmi ke khmat utrai ke don hakita ki ba shep tieng yo hakita ken ki ba kermen haka jingis nai jong o bat kumju naka kitab Jeremia ke lenong ke ba arp kundai ke dekhot ke ba khat ar bat ke ba khat lai te phin khot kerpat yanga bat phin wat te phin khot kerpat yanga bat phin yo lech banduai hanga ngaru ngan sha skor ya phi bat phin wat yanga bat phin shem yanga ha ba phin wat yanga da kado not baro bat kumju ka kitab Jeremia ke lenong ke ba lai puar ke khot ke ba khat nyo atrai U Blei hakmi mela thau ya ka beneng bat ya ka khendau da ka bor ba jome bat da ka sangti balak ner jome don ka bomla bat me kumju ka sithi shakinong rom kalenong ka ba phra ka khot ka balai phuai kumno te ngin ya ong yakine ki ei ru lada U Blei ulong na ka benta jongi u ban yale bat ni bat kumju na ka kitab Exodus ke lenong ke ba ar phulai ke dekhot ke ba ar phusan phin shakri te yau trai U Blei jong phi te un Kyrkhu yau pu jong me bat ya ka jong me bat ngan simno ya ka jingpang nap deng jong me to Blei ni snai uni rap yangi langba kine ki jing pen sngo kamala pule hap deng jongi nagak tien ka bakhoi ka jong Blei U Blei ni lam yangi ya ka ni ka por ka jing shakri ka jing mane ka jongi o tingin pai ngin pendam U Blei ha ka jing duai Kukpa jongi bahabneng trai kat nungi da banai ngu yeme mela penla ingi trai kum ki khon ki shakri ki jong me ya ka ba me mela thit ingi dakador ba kasnam kodor kalbari mela kershan bor ya ka jing ka jingi ya ka met bad ya ka mensem trai ni don ha ka ni ka por ya ka ban ai ngu yeme ba me mela lam ya ka jing ka jingi lamba ka jing ya lenti lamba ki sngi ki por baro ngiwan te pa ban pau hakmat jume lengba ka ni ka por ha ka bangi kum ki khon ke jume shisha ngi yo i ya ka ni ka jing kordet
Kapangila day ban yeshem ban ikandu haka jingiai lenti haka ni kesla jong kendo. Try babha mete melong blay badon kabor ubala ban penduk pendam iki baro. Mat kham tam yak ni kejing pang klam. Kablawan ban len shop ya baro sitelup ke perthai. Nadu mingi syadu sepngi. Nadu syatay syadu syati. Bat kumju haka ni kestit bat kari kejong iku try. Ngeladai ban mat ya kan kejing pangklam langba kini kisengi ha kejing ai lenti kejongi sisa ablai kumki khon kejome kejing kermen ke baskem daida ka bangi ngiyok ban syakri me bad ka ktin kejome kan long ka bor yangi ki banghet ki batip ba memelong U Blei jongi utrai ba unong penem jongi U Jesus Christ walong ka kerteng kejing penem ai yangi ki breu kinong pop ki bejat bat ki baram try hak ni kapor ngai ngu yeme nakabenta ka balang ko try mela penjeng hak ni kejeka nakabenta ban sakhi ya ka kerteng ke jeme bat mela sei sibun ki para bangai ki badon hapo jongka ablai ku makina kapor ngila dai bandu no ya ka jingiaseng lang hak yeng ka bakin tang jome nakani ka dau jong ka jing pangklam ablai namar kata ni ai ngu ni don ye mel Blei uba da ka jing start Blei ke jome mela penjo hangi kum ka balang na ka ba mela sei la ka jong syakri na ta ban long pat sibenta ya ka ban pen poi ya ka khubor ka tien jome syak yeng ki sam jong ki para bangai na ka ban ta ban sha skor ya ka tien ka em ka jome na mar ka tien jome ka ong ubreu em tang da ukpu ndrai em da ka tien ka ba mi na ka sentor ka jong Blei try namar kata hakani ka por ka balang ka don ya ka ban penpoi ya ka khubor ka tien ka jome syaka yeng yeng long sam ki para banget ki bahapo jong ka balang bat syaki wei pat ki para banget bat kumju try ai bakani ka khubor kan long na ka bentai ki bompat pdiang ki bompat nget ki bompat itu ya ka kerteng ka jome ablai ngaduai khmat jome ya ka bamenis nai mendon ringkat balau jong syakri itemen besan ke enwar kutrai ibadon ka benta ya ka ban ya sam ya ka kubor ka tien jome nget atrai ke jing pen kre ka jong i kanom long ai lamda kam wan ke jing pen janai na me ngi tips kam baka kubor baro trai ki long da ka jing rap bar ke jing pen janai jome namar me uba me kular ya ka ba me men kran da men sem jome hapo jong i bat ka khubor kan long ka khubor ka badai por yang ngi ki bio sngew ki ba sha skor ya ka tien ka jeme kan ya lam ya ka jim ka jungi sya kata ka jim pen thamai ki do no di kem sem ka jungi da ka bangin syakri me kat kumba ka tien jeme ka ong pin syakri te ya ka kerteng utrai dengan pendap yo kupo bade ka ban ngan pelaj na ka jing pangru trai ngawan ni ka ban pau khmat jeme ka ni ka por menis nai ko trai men do ringkat bal la ka jong ka balang kam tam ya ka bamin simti mame ai bore kinong syarai ki be ki jongi nadu ki pastor ki temen besan ki rang ba balang ai ya ki ka do not ki jing long ko wai ka men sim ka jing i ban yeng kum wai breu ya ka ban sakhi ya ka kerteng ka jeme ban trai dep ya ka ban ya lap ya ka gospel ka jing pen em ka jeme trai bat kam tam ya ka ba mela khot ya la ka jong ka balang mela ben shet ya ki pratli ki lang khatrai ki balong na kamta ban ya lap ya ka gospel ka jing penem jame try bi mendor ringkat bat ki missionary ki mission worker ko try ki badon haki lengkha try ki mission field jo ka balang baro try mena pendap mame nu mun sim ba khoi ka bor jame ba men ya lam ya ki bakin long sisa kita ki chakri ka ba me mela pen sle ka ba mela pen kop da ka bor Blei ka jame ko try bi ngai ngu ye me a try hakani ka por ni wan ya ka ban pan ni wan ni ka ban subuti ban su o chame man me khot yingi da ka ba ngin pen tip chame ya ki ai baro ha ka jing em ka jong kum ki khon chame trai jisu ngat wai khmat chame men dor ringkat ya ki long yeng long sem jong ki pra bangai ha ka ba nyo i ko trai mengi don na pdeng ki sngi ki ba ki sngi ba ki bor ka jing dum jong na pra ki jing sngewbha ki ba pun jan ki lawan ban te ban penlong rau ya ka jim jongi ba ngi glat no ya ka buram Blei ka jame rei ni la ai lut
ngila penlut ya kapor tangai ki jing sobha jong ne ka perthai tu ai bor me kutrai ya kalong yeng long sem kristan jongi bangin sedang nala ka jong krempai ya ka bangin long kisaki ban pen long ka wei ka yeng ban long kisakri ki me ki ban pen krau ya ka kerteng ba dia ka buram ka jome trai jisu be ngaduhai hame na ka benta ki khun samla ngi i ko trai bek ni ki sngi ki bor ki jing dum setan ka pop ki jing sngewbha ki babun jai la te ya ka jim ka jong ki Rai try me te melong blai badan bor u blai bam lawan knang na ka banta yang ki briu ki bajot ki barem ki nong pop ki ba krautam melathet yang i daga dor ba kasnam ko dor kalbari ai bakan ka snam ka jume ko try bakan ka ya ka jingem ka jungi ha ka jingia lenti pilkrem jungi ka ka perthai banginum sya job ha kita jiring pa ki syang khawya ka jingriam ka jong paman try nga aingu ya me nak benta ki khun samla ka ba me bala sei ya ka sap ka phong ya ke bala sim ya ka benta ka ba kerpang ka ba kentang si benta nak benta ban poi ka ka tin ka jeme ka yeng ka sam jong ki prabange jungi mila ai ki jing start ban pendon kam ye ni ki kor ki bor ko trai o minda Kyrkhu me ki ko trai ha ka ba mi ai ka sap ban pendon kam hok ko trai ye ki ni ki kor ki bor Rai kham tam naga benta ban long ke jing Kristyan bor yaki kam ke jame ko try bi menang Kyrkhu me yaki menang ai ka met ke mensim ke ne kalong si benta ke jing sakri ke bakodor ya ka balang ke jing kum ha ke ne ka por try doringkat ba ke yeng ke semparo ko we menang ai yaki ko try jisu ya ka met ke bakoi ke bakhya kinang ya chaprang na benta ban sakri ya ka kerteng ke jame ha ki sap ki talent ya ka ba me mela ai ko try bi ablai ngaduai seme hak ni kapor na ka benta ki para banget ki badon hapo ka balang ko try kham tam ya ki riu temen ki bla dei ban no ka jinglong ka met kam sim ha ka ba ki ko try kin yo diang ya ka ta ka bor ka jing doring kat jome menang ai ha ki ka met ka bakot ka bakhya menang ai ha ki ka jing start ki ban i jame bakin long ki sakhi ya ka bakin long ki nong yalam kin long ka nuksa nam ta ka yeng ka sam bat ya ka balang hi paro ka we trai jisu ngaduhai shame ha ka ni ka por ba men ya rap ma men Kyrkhu ya ka khubor lang bau sakri jume uban saya sam ha ka ni ka por ban pen poi ya ka ni ka khubor ka ba im sha ki long yeng long sam ka jung ai ba ka khubor ka tien jume bakan long ka jing pen kendu ka jing pen thamai ya ki long yeng long sem ya ki sakri ki jome ko try bi menang Kyrkhu ma me try ya lo jong sakri ka yeng ka sem paro ka we try ongin ong kum no khmat jome ka buram ka jingu paro to sim sala dehi bat ni duai ni kerpat ya kini ni bukti ha ka kerteng ka bathyang ka badan bor utrai balong unong pen em jungi u Jisu Kris ya belasya ya palo kading pena nam taki pop jungi nadu menta saduki ata ki babam ju kodro amen U Blei un Kyrkhu ya iba nong bet iba lashim bat pendap ya ka benta jong i ha ka jing sakri ke jongi U Blei ha ka ni ka por menta nginyo sngow ya ka jing rai kerpang na iba gilan Joshua nong rum bat haka juga por ngin lum ya gijing aingo jungi saka kam ke jong U Blei min ba Jisu udang dan ha perthei ki kamba ule da jing isne ulai kayangi pengen long kum ta jing I jong u shki wengin pla kum ki briu ngi tlon ni swai ngi du bor lada ha jing du wai nyem pa shalom
ula hukum hangi tu aikin bam wat kuslai ngalong manga utrai kakam yaki tupsa yaki tupsa John laswai hajing pala yaki tupsa yaki tupsa jingbam sim dan kamta hatu don muka hok yang iban ong im kam dei mu haki bangin samlem ya jing isne hangi bulai kepada patut bad bashlei kerhai yaki tupsa yaki tupsa gila hajing pala yaki tupsa yaki tupsa jingbam sim ki don kamta gila jod gila swai hajing pala yaki tupsa yaki tupsa dan kamta kukpa jingiamane habneng ngiwan hang ni kapor pat saisisien ban aingo imi namar bamla penla yengi Kyrkhu ki jong me ban wan sakni ki jingiaseng ringkat pat ki jing ai ki barit ki jongi saka kam ki jong me shisha kan ko try habai nu jor ya ki jing Kyrkhu ki ba me mela the ha ki jing em ki jongi ini ijing ai ijongi inlong ayu ken ko try ringi dwai pemanda isnai ban pdiang ban Kyrkhu yaki bah kono ka jaka ka ba on pendon kam kan long na ka benta ka burom ko jongme ban ngi dwai ru ken ko try ban isnai ban yarap ingi bigin ai om tang yaki jing ai ki jongi hinringin ai ka do not ki jongi ya ka jing em ki jongi yaki jing nang ki jongi yaka por ke jongi ban shakri yame ban ngi dwai ru ken ko try ban isnai ban yarap yengi beginang la ken ko try be ban em ke jing em ka ba pensum ha yame ki wei kin yak dur bhabri jongme ha ke jing em ke jongi
hakakerteng ujisu ngi pani gini baro. Amen. Hagani kapor ngin yo ki jingruai naga praise and worship team, but hadian kata ngin sayo ya ka jingiaselok naga ketien ke jong U Blei. Hey kilok umi kalama bakawe aneng Ginong yarap kilahajan ngin sa job keleng Yes kem mga don ringkat ong uji suhi Jong iki ya kelon kajing slur kangam yang scam pangadon ringkat ong uji suhi tu penher kaktin syabuneng oi dalay layru Benki jong usoy tanin yatur syati ya le ya kiriu paman dengan pet syari yang scam bangadon ringkat ong uji suhi Kalama badang kawe snap pintu utray Hayulong yalam yakumen jing yalekan way Yang scam bangadon ringkat ong uji suhi Lakas lemkarhem katumakan salah kahon Doyalam uji sujongi doyaku menlo Yes kem bangadon ringkat jisu yala Banda
Utrayangi baro bantre ulapa Kabalang bante kerteng jong u ban pla Ha berthei badum lap jing thala Shipayo keska kamenta kadawa Utrayangi baro bantre ulapa Kabalang bante kerteng jong u ban pla Ha berthei badum lap jing thala Dongin bersang Yagi kam ki bakrau naga binta U Blei Dongin menti Yagi kular ki bakrau na uni Shibayu Kriska gospel kilen binna Shaki jan bin riwana pop kin pai no Jing sung ban ai ha perthei dam jing kala Day tang hu Jisu jing em kin yo Dongin bersang Yagi kam ki bakrau naga binta U Blei tuk mi lenti Yagi kular ki bakrau na uni Naman ukus pat ka balang yang minta Kan bapor kadang don wat angin boteng Dongin ino ka perthei ban jing sngewbha Gizing e baro utrai unweng Dongin bersang Yagi kam ki bakrau naga binta U Blei tuk mi lenti Yagi kular ki bakrau na uni Dongin bersang Yagi kam ki bakrau naga binta U Blei tuk mi lenti Yagi kular ki bakrau na uni Nam ta vrom Blei Amen Ngi ai khu Blei ya i gilan bat ya ka praise and worship team na ka benta ka jing sakri jong phi U Blei lyngba ki jing ruai U Blei un Kyrkhu un don ringkat bat yai pendon kam ye phi baro na ka benta ka buram ka jong u ha ka bening kong e nga ai ngo U Blei isnei bandon ringkat bat nga hado ka ni ka por ka benta Ubayai Christian bor haman laka khalmat jong kajing im jonga bat ubarang penla bangan syakri bat ban sakhi ya ka kerteng ka jong u ngapen pau ka jing sngewbrom ya ka program committee jong ka balang ka bla ibet ban ai bentai nga hang ni ka por ban ye selok naga ktien ka jong U Blei ngapen pau ru ka jing songo ya baro ki balai Christian lem ha jing duai ba U Blei un isnei banyalam yang hidup mensi ujong u bagi ki baro bangin yo sngau hang ni kapor kin long ki be day pat kamon ki jong u
Kabenta banya selok akan kepor. La pensyong nong rim na ke kitab Genesis kelenong ke balai ke dekot ke bekendai. Kiktiin ki baongkum ni. Ti utrai uba ublei ulakot yu Adam. Uda ong hau medon syai. Ngini ruai. Sai sien pat trai ngiwan bandam Ahmad ke khat kijing isnai ke jong me. Ban me I hakan ke por usakri uboret jong me uyang. Penyasam ya kijing sisa nakaktiin ke jong me. Kijing penkre kilong ke jong ubrio. Pat ngadwai ngin ko try bemen isnai ban penjanai du men sim ujong me. Bagi ay baro kabangin yo sngow hakan ke por. Ken long kibe day ban kamon ke bakho ke jong me. Tu isnai ban don ringkat bat ngi iwe bi iwe. Kibiyo sngow ya kan ke khubor ru ken ko try. Bangin penlet jingmut ayu me medon ban kren hangi iwe bi iwe. Pendap ingi du mensiam ubakho jong me. Nama haka kerteng ujisu ngipan ikini baro. Amen. Ti utrai uba ublei ulakhot yu Adam. Uda ong hau. Medon syai. Hakani kedkhot ngiu I ya ke jingkhot bat ya ke jingwat ke jong ublei yu Adam. Baro ngitip u Adam udai wei. U Adam udai u jingthau bakodor jong ublei. Ublei ulabo yu haka keper eden ban sumar yaka bat ru ban sensyar ya baro kiwe pat ki jingthau ki jong ublei. Habangi pej bat pule ya kan ke jingkli. Kalong ke ai ke pasngau pela. Bat ke bom sngau la ban long. Bau Adam ulaja nak keper eden. Bat ublei ulahap ban wad yu. Habangi pule ya kelenong ke baar jong ke kitab Genesis. Ngi I bau ublei ulatau ya ke perthai ke itenat. Kalong ke bedap da ke sok kesany. Kalong ke jaka ke bedap da ke jingkemen. Ublei ulabo yu Adam bat ya ke im haka keper eden. Bagin trai kin kta bat ban sumar ya ke keper. Ula airu haki ya ke mon balai luoj bagin bam na baro ki so jong ki dieng ki bedon haka keper. Lait no tang na uso jong uwe udieng. Bat uta udieng udai udieng ke jingtip ya ke babha bat ya ke besniu. Ublei ula adong ula mana ba om day ban bam na uli udieng. Bat ula maham yu Adam balada un bam yu so na uli udieng da ke bayap un yap shisha. U Adam bat ke im kila syong suk kenjai haga keper eden. Henry kensan klempoi berkat. U Adam bat ke im kila ja naga keper eden. Ja ayu yo Adam bat ke im. Syai ki ja. Had Genesis kelenong ke balai dekot ke bapra ngilap ya ke daw. Bat leya tu kum ni. Ti kila yo sngow ya ke jing sawa utrai uba ublei. Ba udawan ya haga keper. Haka jing pengat kasngi. Ti u Adam bat kat nga jong u. Kila ya buri ya ladi nakmat utrai uba ublei. Habdeng ki dieng jong katak keper. Hang ni ngitip ya ke daw jong ke jingja ke jong ki. Ki klem ja. Henry u Adam bat ke im kila pet bat kila buri ya ladi na ublei. Ke ke penlong yau Adam bat ke im ban pet ban ri na ublei. Ladangin puli ha ke kitab Genesis kelenong ke balai ke khot ke beningkong hadok ke banyo ngin yo I ya ke daw balai. Waktu gini puli lang jigini ki khot. Ti uta ubseng ulalong uba khamsian na yakimrat baro haringkau.
ya ka ba u dry u blei ula la thau bat ula ong ha kata ka brio shisha kalong kumta ba u blei ula ong pinom yo bam na udiang baro ha ka per bat kata ka brio kalong ong ha uta ubseng na uso ki dieng ha ka per niyo ban bam hinrei na uso jong uta udiang u ba hapdeng ka per u blei ula ong pin om yo bam na u limni kta ai u ba yo pin yap no ti uta ubseng ula ong ha kata ka brio pin om yap no shisha namar u blei utip ba ha kata ka sngi ba pin bam na u on sa pen pet yiki khmat jong pi bat pin long kum ki blei ki ba tip ya ka ba bha bat ya ka ba sniu ti ha ba kata ka brio kala yu i ba uta udiang ulalong u ba bha ban bam bat u ba itnat yaki khmat bat udiang u ba bit ya ka ban pen start kala shim na uso jong u bat kala bam ru bat kala ailam ru di hala utnga uru ula bam hadian kata la pen pet yiki khmat jong ki baru arngut bat kila tip bikila long ki balingkhuj bat kila ya so lang yaki sla udiang dembur bat kila ya thau yala di ya kijing panpo u adam bat ka im kila jet kila shim ya ka rai ban bam ya uso na udiang kijing tip ya ka babha bat ya ka basniu u adam bat ka im kila jet ban kentaj ya ka hukum ka ba ublei ula ai haki bat nadu kata kapor ka perthai ka ba ublei ula thau itanat kala kala dur bat kala dono ya gajing itanat jongka bat hado gini kisngi ki pemerintah ka perthai kala kala long ka jaka ka badap digi kenrom kenram bat ka badap digi jing huri hura bat ngim chu khamyo snow ni ya kendo yiki brio gi baong ba mentati ka perthai ka suk ka san bat ka dap da ka jingkemen henrei ka bangio snow ka long ka bamar khong pong ya kata ba ka perthai kala nang sniu kat ba nang mi kipor hagini jingkhot bangi puli mentan layathu haganu korukom ka jingbaman ka wanrong syaka perthai hagapasdang ka jingbaman kamdon setia henry hadien bu ubriu ula sya pensoi hau soitan hadien bu ubriu ula le pop persya yu blei ka pop kala yo banrong hagapethai ka pop kala penkha ya ka jingbaman bat kala pensniu ya ka jinglong hok bat jinglong tip briu tip blei ka jong ubriu habangi puli ya kelenong ka balai jong ka kitab Genesis ki babon na pedeng jongi lani la ban ong baro na pedeng jongi ngis ngau kumbangi puli ya ka history jong ka jing im la jong bat kani ka long namar baro nangi ngilaju sya pensoi kum u adam bat ka im baro ngilaju ngop hagita kijing pensoi bat baro nangi ngilaju penkhen ya go hukum ka jong u blei bat le persai u bat hagi bakum kita gipor ka ai ka bangi le ka long ngile kum u adam bat ka im ngiju pet re na u blei bat deiru hagi bakum kini ki khap ba u blei u wat yangi ukli ya ka ni ka jo ka jing kli ka ba ukli yo adam bat ya ka im medon syai bat padon syai habangi puson syapang ka jingja bas ngosi hak per eden ka bawan syat ningkong hagi jingmot jing perkhat ka long na ai ka wan ka jing pensoi yo adam bat ka im bat ka bible ka yathu ba ka jing pensoi ka wan na usaitan dei uni ubla pensoi ya u adam bat ka im usaitan udei ujing tha upastat ulawan hakadur ubseng
ban pensoi yau Adam bat ke im. Bat usaitan ulawan. Hadian ba ula penkrek bahaya ladi. Kumno unle. Kenang banyo pengop yakini baro arngot. Kadon kaplim syapang kejingim ujisu kabala ai keteng the story according to Saint Matthew. Hagani kaplim lapen I ya ujisu ubala sya tangan sauposngi. Bat lapen iru yo saitan ubalawan ban pensoi ya ujisu. U director jong kaplim u pasolini haba u pen I yo saitan. Siem lapen I u kum ubsen ubo itieng. Ni kum ubriu ubawan hagdur ka ba ikin syah ringkat bat ki reng ubara ringkat bat usom balai penat. Hindrai ulapen I ya usaitan bawan kum ubriu ubariam bahariam mayat. Ubriu ubawan ban sngolem ya jisu ban yarap penyo jingbam yu. Hadian ke jingsha tangan ke basapos ngi. Usaitan ulakren dikiktian jali jo balai mempen kelakbu yiki ma. U director jong kaplim ulat da perkat pa hakanu kurukom un pen I sekinong pet ya kabut ke ba usaitan upendan kam ban pensoi ya ujisu. Baro ngitip ya kene kejing pensoi usaitan ya ujisu. Ula persyang ban pensoi ya ujisu kumba ula pensoi ya Adam bat keim. Hindrai simla job ya ujisu watlah ula persyang hadu laisian ru. Hindrai usaitan sim la sange no ban pensoi ya ujisu. Ula persyang ban pensoi biang saisian. Bat hakani kasien ula penan kam sedaki weipat kibut. Bat kata kalong ula pensoi ya ujisu lyngba uparlok bajan jong u Petros. Yakani layat hu haga gospel Matthias kelenong kebakan rio kedkot arhuai hadu arhulai. Bat kani kelaja hakapor ba ujisu uyathu hagisan ran ba on sepenyap yu bat ba on samipat hagasngi kebalai. U Petros ulong yu jisu day ban sya ya kejingyap. Hagat khot arpulai la tho kumni. Haba u Petros di ula sim kerpang yu ula sedang ban seneng yu udaong. Tu isna yela di ku try. Kata kan long hami. Haba ula paiti ula ong hau Petros. Kile sedian jonga mi usaitan. Hang ni ngiyo I ba usaitan ula penon kam da u Petros ban pensoi yu jisu. Kani kala penlong yu jisu ba u hap ban dumok yu Petros usenran ba jong u. Bat haba puli ya kejing dumok kejong u jisu yu Petros las ngau tomet ba. U jisu u khot saitan yu Petros. U khot kumni namar bu udom lani u isi yu Petros. Hindrai namar yoi ba u saitan udon hapo jong u Petros. Kini kita kibut ki ba u saitan u yele ban pensoi ki brio. U pensoi ya ulok lyngba ka lok. U pensoi ya ka lok lyngba ulok. U pensoi lyngba ki khon. Lyngba ki parlok ki bahayeng ki bahasem. Usaitan day ubabiet banwan pensoi hakadur jong ubriu uba ikin syah ni banwan hakadur jong ubsen uwan hakadur jong kiba kiba thon hakadur ki parlok kumtangi de ban husiar bha iki but jong u khamstat bon sha baningi utip khamba ya ka kot ba banyangi. Bat ula pendon kam da ka Bible ban pensoi wat ya ujisu ru. Kawai ni kibut kiba u saitan uju pendon kam ban pensoi ki brio kolong ban pinsong thuo bakla ya ka ktien U Blei. U saitan u pen artatien ya ka ktien jong U Blei
haka jingmut jing perkhat jongi pet haka no ku kam u ong haka im Genesis lenong ka balai kat khat ben kong shisha ka long kumta ba U Blei u ong phin yo bam na uding baro haka kper u saitan u tibha ba ka adong U Blei ka dei tang ye we uding hinrei u ong kumtai khnang ban pin kulma jingmut bat ban pin artatin ya ka im haka kitab Genesis lenong balai dukot ka baar bat balai ka im kala jubab yo saitan bat yikini ki jubab jongka la ban bu hagini ki kintien ngila ban bam na baro gi so light tang uwei namar U Blei u ong baladangin bam na uso jong uni udieng ngin sayap sultanat ban perkhat ya ka jubab jong ka im namar ka khlem bakla kapen kani kapen ba U Briu u khlem song thu bakla ya ki hukum U Blei u song thu bahaya ki hinrei u don ka mon balai loi banjit la un pdiang lani un kentai yaki u saitan u penan kam daga wepat ka buj bat ula ong ya ka im phin yap hang ni ngi ba u saitan ula syukor ya ka im daga ba ong bakan yap setia u persyang ban pen ba U Blei u suthok ya ka nangta daga ba ong baka im kan yap u saitan u penrung haka ya ka jingkeli hartu U Blei desisha un penyap tang namar banga bami uso u ai kat kini ki baro ki ba itanat namar ulong U Blei u bah haduk kat ni ka jingbha jo u kumno ken ngan yap tang namar bangan pen ken ya i hukum ibaret ka bamla long bo U Blei bo bah kat ni un le kumta kani kadai ka wei ka buj ka bu saitan u le ban pen nget yiki brio ba kin ban pen ko ngu yiki ba kin le shurujok wat lada ki pen khen ya ki hukum U Blei but don bon ki brio ki banget ya kani ka jing thok u saitan da ka baki ong kumno U Blei u badap da ka jing bat ka jing isnei un pha engi shurujok wat ladangi le popru ka bamla long U Blei un le kumta bantip ya ka jing shisha tunginya pe ya ka Bible ka ong kumno habangi puli ya ka Bible ngin shem badai tang u Jisu u bakren bat ya thu shapang kedujok omdon manu ki weipat tang uni u badai unong thau ya ka beneng bat ya ka perthai utip ba ulabu ru ya ka dujok na ka benta u saitan bat kinong bot ki jong u haga gospel u Matthias kalenong ka bakhat lai ka khot sab khnai bat san pho u Jisu ong kumta kan long ha ka ba wai no ka perthai ki angel ki nyami no bat ki penyakhlan no iki baman na pedeng ki bahok bat kin bread yaki ha ka lawarding hang ta ken on long ka beliniar bat kum dai benyat U Blei ulong u bakhoi u badap da ka jing u badap da ka jing isnei u kwa ban pen bat ban pelaj yingi na jujok hinrei ringkat bat ka jinglong bajakhlia bat babaman sakawi pat kabut kaba u saitan u penon kam kalong ban pen bakla ya ka jing shisha kabagi ong hakatien pareng twist the facts u saitan u ong ya ka phin salong kum U Blei namar ba phin sa tip ya ka babha bat ya ka basniu u saitan u persyang ban pen nget ya ka baka daw bu Blei u khang ya ki ban ba mi u so kalong namar ba kwa ba maki kin long kum u
Kwa bakin tip ya ka babha bat ya ka basniu. Usaitan upersang ban penget ya ke ba U Blei kwa ya ki bakin bam yu so namar utieng yo ki start kumu. Utieng yo kim don kam sho yu yo ki long try no maki ya ka khandau yo ki long ki balai lot bat kin yo ban le kat ya ka baki kwa. Usaitan upen ki ha ki jingmut jimpul khat jong ke tang bakin long kum U Blei hinrei bakin lait lot snon na U Blei bat nagi hukum jong dakni kabut usaitan uterwa yaki brio ya kajing lait lot ukro yaki brio namar don bon ki boong ngakwa ban lait lot ngakwa ban rai hi daladi ya ka babha bat ka basniu ngam kwa ban don jingte jingkhom ha kanu ko hukum don ru gi boong ani la thait ban ban U Blei u khang ban le kat ya ka badon phimla ban le ru la bon satang ki hukum ki boong men omle ya kani men omle ya katai habaro gi brio kadon kani ka jingkwa ban long kenrat yala ka jing le jong ban long ki balai lot bat ban penyai hi yala ka jong ka jing usaitan uterwa ya kata bat lada ngim husiar ngasep ting yo ngingop ha ka jing pensoi ka jong dei ha ka ni ka jo kurukam usaitan upensoi yigi brio ban yele persharu yagi bor gi bhalor khamtam yigi khon samla ki jongi kom ki kimi ki pa ngi jio sngo bon sien ya kom kini ki jing khnyom ne ki khon imei ipate tang ka khang be banle ru omlong tang ka bombet sudah usaitan upersang ban penget yigi khon jongi baki jinjar bikso sat baki myo jingsuk ban sha sin shar hagi kimi ki pa ban shong ban sa hayeng ko ki khon samla pidei ban husiar bha yo kumno phingop hagini ki jing pensoi usaitan ban yele persha yiki bor ki bhalor ban yele persha yala ki kimi ki pa ka kala yeng kala pet yu ding ki khmat ki ba ulong ba ibang ban bam ba ulong uban penstat ya ka bat kala kwa hala ka donot usaitan ukhlem le shu ukhlem pen khat yu so ban ai ha ka kala khat yu so bat kala bam yu kala ailam ho adam ru ngimtip kasai kinia ayu ban pen ko ngo yu hinrei adam shim bat bam mentah bagila bam yu so ka jingtip yaki khmat jongki la penpej kila yu tang shiteng na ka jing shisha ka ba usaitan uong kila tip ya ka babha bat ya ka basniu kila le ran ya la ka met le jong kila da ya la di dagisla bat kila buri ya la di hagi ding ka kper hinrei kim shim la long kum U Blei kila sha thok ha usaitan utrai U Blei ulawat yu adam bat ulas dang dakaba kli jing kli syai medan lesing ila ban perkhat ba U Blei tip ya ka ka belaja henre habangi pet ya ka jing kli ka jong ngiu bakadai ka jing kli ka bayadai bat ka jing bishar ha ka yeng bishar unong ya side an lani utau lawyer bangi ong uju kli jing kli yigi basha tian bishar kani kamut tip ya ka belaja henre ukwa ban yo ya ka jubab na unong sha tian bishar khnang ban don ka jing bishar hok kumta haba U Blei ukli yu adam syai medan utip ya baro ka belaja
ukli ban ai lat yu Adam ban jubab ban ai jingken ya ka ai kaba ulale hak kitab Genesis kalinong ka balai kadkhot ka bakhandai hadu ka bakhatlai la tho ya ka jubab ka jong Adam bat ka im ngan puli yaki kumne ti utrai uba ublei ula khat yu Adam bat uda ong ha u midon shei u ti ul ong ngalio sngow ya kijing sawa jong mi hak per ngati ngala sep ting nabang ngala lengkhut bat ngala puri ya ladi bat ublei ul ong u ei ble thu ha mi ba mela lengkhut shisha mela bam na uta udieng ya uba ngala adong ya mi ban om bam na u tiu Adam ule thu kata ka brio ya ka ba mela bolok bat nga kalong makaken ke bala ai hanga na uta udieng bat ngala kumbam ti utra ubo blei ulo ong hakata ka brio ka ei ka ni ya ka ba phalale ti kata ka brio kle thu uta ubsen ula syukur ya nga ngaru ngala kumbam ngila ban bo hang ni ya kini kijing jubab wa Adam hagini ki kentin ablei kadau baro kadai ka tu ka brio ka ba mel ai hanga lada mem simla ai yanga ya ka tu ka brio kani baro akan omja u Adam pat ulas dang ban keno u blei ula klet pa hakapor bu blei ula ai ya ka im hu ula pdiang da ka bakmen ya ka jing ai ka jo blei ka imru kala le kumjo kani kala keno yu bseng kani ka juba bu Adam bat ka penim bat ka im ka pen I baka pop menta kala yo ban rong haki baro angot bat ke jingmi beningkong na kapop kalong bakim tre ban shim jingkit kli na kabenta kapop kabakilale bat kani ke jinglong kadon habaro kibrio kalong kaba hadu kata-kata yo ubrio ban pdiang yala ke jong ke jing bakla bat ban panmap nginang ba ban penksan yaladi ban pen I ba ka ei ka bangile kalong ka badai balada ngimla syu ban penksan ngi persyang pat ban keno ikiwei bat ban ong ba ha jing shisha kam dei ka dau jonga kam dei ka jingkit kli ka jonga ka dei ka jong kiwei pat ka pop ka penlong yu ubrio ban kentat ya ka jingkit kli jong ka ei ka baulale dak baong kam dei ke jing bakla jonga ngi im ha ka jok ka bahikai bang ngim don jingkit kli ya ka ei ka bangile lahikai bagi koidi ki bale ei kam sniu ki le namar bagi don jingpang ha ka jabieng ka jongki ya ki yeng bendi ya ki patok la nyau bagi dei ki hospital bagi koidi bagi dei ki nongpang lahikai ba kita ki LGBT kita ki brio ki besong kha parasunrang ni praganthai kilong kumta namar belathau ye ki kumta kabamut ba ki keno ya unong thau ban penksan ya ka jingjit pakla jongki sngawshuk hei ban sngap ya ki jing hikai ba bakla ki ba mi ban penksan ya ka pop haba ublei ula thau brio u airu ha u ya ka mon balai luit ban jit ban kongo igi hukum jong u lani ban om kongo ublei ula bo igi kendon bat ya uput jong ka jinglong jingim ka ba ubrio dei ban jam ni ban palat u saitan upun shoy hinrei la ban penbor u klem pen khet yu so lani pen bam yu ya gamon lai luit kaba ubrio ula kaba ublei ula ai ha ubrio u saitan don bor ban shimno ka bor ban jit
kedon bat ubriu bat namar kata uhab ban pdiang ya ke jingkit kli ya ke ke baule baro ngitip bah kanu ke jingja ke basniu lani ha kanu ke jing bakla ke bami ningkong kedai ke jing sngewsi bat keni kala ja ha ke per eden ru bat ke jing sngewsi kelong mentah ba ubriu ulatip ya ke babha bat ke basniu ula du no ya ke jing long sngur ke jong u. He has lost his innocent. But ula du no ru ya ke jing long khoi. Ubriu ula hab ban pdiang ya ke bau blei ula ong ha Genesis lenong ba ar khot u khat nyo. Hindai na udieng ke jing tip ya ke babha bat ya ke basniu men om yo bam na u. Na baha kata ka sngewbha men bam na u da ka bayap men yap shisha ka jingyap kelawan hau khun ben rio bat ringkat bat kani kawan ka jingtim ya ubsen ya ka brio bat ya ubrio hendrai wat hapdeng kat ni ka jingtom bat ka jing sngewsi U Blei udang isnai ya ubrio bat ulat hau ya ki jingkup sni ban phong ban daya ki na ke jing le ran larangin puli ha ke kitab Genesis ke lenong ke balai khot ke khat sau hadu ba arfoi la tho ang tu ya ka rai jong ke jing bishar U Blei namar ke pop Adam bat ke im ngin puli ya kini ki bentah hadien kata utrai U Blei ulong ha ubsen namar bamelale yakani la tem yemi na lor ki kinja jingri baro bat na lor ki kinjam rat karingko baro daga kpo jong me men par bat ya domet men bam baro kisngi kerta jong me bat ya jing shon ru ngan bo hapdeng jong me bat kata ka brio bat hapdeng usmbai jong me bat usmbai jong ka usmbai jong ka un penluet ya ka khli jong me bat me men penluet ya ka khong dong jat jong u bat ha kata ka bri ulong daga ba penroi ngan penroi ya ki jing pang jong pha bat ya jing seng khon jong pha bat ha ka jing shitom phan kha ki khon bat ka jing kwa jong pha kan long shu nga jong pha bat un sin shar halo jong pha bat hu Adam ulong namar ba mela sha skor ya ka ktien kat nga jong mi bat be mela bam na uta udieng ya ubangal adong yemi da ka baong men om bam na u ya ka khndo la tim na kam ta jong mi da ka jing shitom men bam na ka baro kisngi karta jong mi men kan pen mi shloj ru ye ki sha bat ki sha keng jong mi bat men bam yo jhur kalingkha da ka jing sep ka khmat jong mi men bam la okpu hadu ba men phaidien pat shag khndo namar nakah la shimyemi na ba ka domet milong bat shag domet men le phai pat ti u Adam ula khot kerteng yela ka tnga ka im na ba la long maka ka kmi jong ki ba im baro yo Adam ru bat ya ka tnga jong u try U Blei ula thau ye ki jingkup sni bat ula penkup ru ye ki kalenong kabalai jong kitab Genesis ni puli hang ni ye ki kentien ki batmai ki bamdon hakalenong ka beningkong bat ka baar bat kita ki kentien ki dai kajing shon kajing pang kajing shitom kajing tieng kajing khuslai kajing yap kidai ki kentien ki bami nakadaw kajing jiet ba bakla jong u Adam bat ke im kani kajing jiet jong u Adam bat ke im banyele persha U Blei kalawan ra habaro ukhun ben rio ya kajing don kam ban trei ban kta kanang ban pendap penbiang ya kajing don kam jong kajing im kumta ngiwa cherum sheneng
ban yo ki kam ki jam ban trei ban kata la da ngim don ka kam ka jam la sngo du nong ya ka jinglong ba men toy ngila sngo du nong ya ka jinglong du no ya ka jinglong ba men toy ngis ngo kumbala sha iben ha ki im lang sa lang henre ha ka jo ka por pat hadin bala yo kam ka don ka jingele ka bajur bat ka ba phlab ha ngim kwa ban trei ka daw ko long namar bahadin bangi trei ngilap ka long ka bathaj ban trei hap trei sitom hap pen hun ya ka jing kwa jing ki wei hap ko ngo ikinong penyai wala rangim so ya hap jing modru bat tang katu ka ne por la ngya la jlep bat kwa kliang jing trei no lani om kwa shu ban trei hatu U Blei utmu ya U Blei ban long kum ni ka long kum ni na ka daw jong ka pop ka bala yo ban rung ha ka prthei U apostol Paul ha ka sithi sha ginong rom ka lenong ka basan ka dukhot ka bakhat aru ong na ba kum ta ken kat kumba da uwe U Blei ka pop klap sot sha ka prthei bat da kata ka pop ka jingyap bat kumta kata ka jingyap kawan hap hai ki ben rio baro phar namar baro ki lale pop kaktian U Blei kaya thu bakalong ba hadu kata-kata ya U Blei ban jiet ban le ya ka badai hakishti sikinong rom kelenong ka ba nyo ka dkhot ka ba khatsan U apostol U angkum ni U apostol Paul U angkum ni namar om ya kata ka bangamon ya kata ngale henrei pleng ya kata ka bang isi sat ya kata ken ngale bad ha ka dkhot ka ba arpho u ya thu ya ka daw balai henrei la da ngale ya kata ya ka ba ngahi ngamon om dei shu manga ubale ya kata henrei kata ka pop ken ka ba shongsa hanga hangni ngi yu i badai ka pop ka badon hapo jongi nadu U Adam bat ka im ka bate mrau yingi bat ka ba penlong yingi bangin jiet ya ka ba bakla bat ya ka bomdei U apostol Paul U sung thu ba da ka bor la jong U Blei la ban pla yeladi na ka jingte mrau jong ka pop kumta ha ka sithi jong U siginong rom kalenong ka ba nyaw dkhot ka ba sa U la kli benyaw ringkat bat ka jing sngau kordet nga U Blei U basha la not khop U U ban pla no enga na ka met jong ka ni ka jing yap U apostol Paul U shem ya ka jing laj tat hadu ba onde kendo yo Jisu hakalenti sa Damascus bat hakad khot ka ba arpusan upen bana kum ni nga aingo ya U Blei da U Jisu Christ u ba utrai jongi dei tang U Jisu u bala ban plai bat hakasithi ka bening kong si koren lenong ka bakhatsan ka khot ka ba arpu ar u Paul wong su namar kumba hau Adam baro ki yapno kumtaru hau Chris on pin im ya baro dei tang U Jisu u bala ban ayangi ya kata ka bor bengin jiet bat ban le ya ka badai kani ka dei ka khubor ka babha U Blei u lakular ba u sembai ka brieu un pin luwet ya ka khli u sen ka bathau yo saitan bat ya ka ne la pendap haba U Jisu ula wan long briu ula sha hakading pna ban ba ya kajing tim jongi baro U Jisu ula siu ya kakuna jongki pop jongi dagas nam kaba ula penmi ha ulum kalbari bat ula plat marau yangi na kabor jong usaitan bat ka pop hagani kasngi habangi ja lenti hakaperthei ka badap de gijing penchoi bada ka pop U Blei u khot bat u wat yangi shanongi don
Kasong hangi marway ban jubab. Ban jiet langin jubab na ya ka jingkhot ka jong u. Ban wan cha ka ding pna. Ban shim ya ka jingkit kli ya ki jing bakla baro ki bangila le. Ban pla ya ki pop jongi. Bat ban ya suk pad U Blei. Bat ladangi le kumta. Ngin yo ya ka jing ya suk pad U Blei. Kaba ulakular ha ka shiti ka beningkong ka jong yo anes kalinong ka beningkong kat ka bekandai ka baong ladangi pla yi pop jongi ulong ubayai ne ubahok ban map no ya kita ki pop jongi bat ban pen khu jengi na ka bom hok baro bat omdon ka jing suk bat ka jing kemen ka ba kham kraw ka ba ubri umat haba utip balam map yi pop jong u namar ulayo ya ka beneng nadu nang ni na perthai nakabenta ka buram ka jong Blei. Amen. Ngin pinwai no ya ka jing shakri jong U Blei daba da ka bangin ya ruai lang ya ka jing ruai ka ba laispa nriu laispa nriu. Ajit yu Jisu balayam jingkerdu jongaban penda unong ya lam rumah uhi ban lam ya ngashaneng syakli ulong kum une ingin shem lawat shalom lawat shatem ulang ban yai nekan baim hashitom barobat hakim jing utka men sim e ban ngam haki jing kuslai e ban ra ha jinja ba e ban ngolem kum unilok banga la shem ulok kum uni ngin shem lawat shalom lawat shatem ulong ban yai nekan baim hashitom barobat hakim ha unitingan les sngewbha ya ungan syagrikat bala ginong syun lagi ger saudong yu trai jong agem la ben mo ulong kum uni ingin shem lawat shalom lawat shatem ulong ban yai nekat baim hashitom barobat hakim Tongin ya penwai no ya jingiaseng atrai U Blei ubo kupa jongi ubah beneng diwana kene ke pohkseh sin pat pan aingu imi namar bamala sha engi begini sngau ya ke khubor na ka tien ke jongmi ka bakhot engi shakajing kala ka bamut nagi pop ki jongi bat bengin long kita ki brio ki belapen kesan habangin yang khmat ka khet ke jing bishar ke jongmi try ba e bat bisni e yarap ingi iwe bi iwe bengin pdiang ya kini ke jing khot ke jongmi
begin pai shemi but begin IT ya ke jing im ke jongi shemi but ka bawai no to ai ba ke jing it ba ke jong U Blei U ba ke jing it ke bamayan but ke bapalat ya ke jing shampang baro ke jing ai ke jong U Jesus Christ U try ba unong pen ba it ya jongi lamba ke jing slok U men sim ba khoi unong pentingan but unong pen sait bor to ai begini ki belong lai hu U Blei kin chong sa but ngi iwei pi iwei ki banget but ki ba mani ya ka keteng ke jong mi U Jisu keleng sat la ka perthei na do benta bat shadu ki ba bom jukut ru amen